Ka design ki riam yatho baya pher ka wei na ka wepat. Tang na wets. Ham maulai moro Shillong. Start your IES journey with India's premium IES coaching institute. Study from best IES mentors from Delhi face-to-face at ALS MIIT Brookdin Dhankiti. Limited seats only. Batch starts August. To register, call 9402102243. Nakimat-kimat mentah janmian nginiak michwa yakimat khobor nakjela. Ka Meghalaya Mineral Landowners, Leaseholders and Exporters Forum. Kan ai kejing kersian ke bapura ya kejing temu ke sarkar ban penlong ya kejing persngopaj ba lani ka public hearing na ka benta ban ya kren halor kejing sedang biang ya ka kamti dawyong kat kum kejuk start sayan ka bamenta ka forum kalapan pauru kejing sngongo ya menteri rangba ka jelau Konrad K Sangma halor kejing persang jong u ban ya khun na ka benta ban penimbiang ya ka kamti dawyong hapok ka jela Kadorbar Shnong Sangshong bat Kadorbar Shnong Thiet Benter haka arpsau tarik unailar arajar arpsau kilayo ban pendep bantung yaki mauput mausam haka jingsa hilang usaim kena kahima nongklau upa KMs emle haka jingyalang balengkot balalong ha Thiet Benter menteri bolnes lengdo nong ulai tu bahaga snem baga hima nongklau kadap sanspa snem kashnong sangshong kalapan iya kanuk saba bahatam hagaba kalala ban penbet ya uput usam bat kishnong giba marjan kabala pensuk shisha ya kahima bat ya kapateng kebanwan ki nongshong shnong jongkathain borghat bat ka Jaintia Students Union Southern Border Area kilapan pau ya ka jingbitar ka bajur ya ki bor badai pet ba kimshim la siang rong ya ka benta jongka surok hagani kishnong kat kum ukruwa bala pha da ka JSU lengbau president uba super lengdo rengkat bat ki video bala syuring hi la pentip ba ya gani ka surok lamang ban siang rong hnrei ka ba penungo kalong bala no klem da siang rong haduk menta meneh kani ka project kabala tip kum ka rehabilitation of damaged pavement ka kentup ya ka jingsiang rong ya ka surok Rembai Borghat Jalapur kabakot arpulai klor tengka lamang da ka sorkar ya ka balasna nado ka snong Rembai syado ka snong Lagadong kat ba hagathain Borghat la syui isra hado menta Ka Meghalaya Boxing Association haka arpsau tarik unailar arajar arpsau kala punkup buram ya kipriu ki balong rakna bat buram ya kejela Meghalaya hagini gisngi baladep bagentup ya uba torak karpran ubala syajit banlong uwei na ki coach jongka Indian boxing team Shaka Paris Olympic Games 2024 ka badang syudap longshen ka MBA kalapun ku buram ru ya uba Larry Karpran u technical director but joint secretary jongka Boxing Federation of India but hagaju kapor utrai hagatnat sports jongka sarkar jela kum u boxing coach u bala syajit kum u observer naga Boxing Federation of India haga Paris Olympic Games 2024 Hagani ko juga singi ka MBA kalapun ko buram ru ya ka Priyanka Thapa kabalayok kor ya ka takmarnong haga sub junior boys and girls national boxing championship kabalalong ha Greater Noida Uttar Pradesh nado ka khatkhandai tarik hado ka arpsan tarik leber arajar arpsa mentapat ngini pai syakimat khobor nagalengkari Menteri Ketenat Yadari jongka India u Rajnath Singh Ulapan kot ia ka jinglek jung Usha United States da ka palet jingo ia ka National Civil Rights Museum ha Memphis. Hang ni ulaya kendo ia ki nong India ki ba syong basa ha US but ulaya ro ia ki da ka ba ong ba ki long kum ka jingking ka ba pun ia ka jingya dai ha padang ka India but ka US. Hinyongut kinong tray hapatok bakentup ya arngut ki jailer kila sya asaspan no nakakam namar bagi ailat yu aktor Canada u darshan ba undi secret padi coffee hapatok kabadon ha Bangalore. Kani ke jing sya asaspan jengki kade hadien bala sapriang ka kubor ba u darshan usyong ha syuki syabar jong kapatok bat shiliang kakti ubat secret shiliang pat ubat pela coffee. Ka Bharatiya Janata Party kala penbena sau pesangut ki kertong gibania khun haga election assembly ha Jammu and Kashmir. Na pedeng kini prangut ki dei na Kashmir bat laipun rewut pat na Jammu.
Haka election MLA arjar khat sau ka BJP ka job khat pratali ki constituency na Jammu bat mentah ka kop bakan job baro life reutali ki constituency. O Menteri Rang Bado Kari u Narendra Modi ulapan sapriang ya ka dur bat ka video ka ba ya kendu ya ki Lakpati Didi na Maharashtra bat ulayaro ya ki kam bagi trei da ka jingrap jong ka sarkar lengba ki skim beper na ka benta ki kentai bat ulaong bakani kan nang pun kup bor susu ya ki kentai. Lakhot ia kini ki kentai ki Lakpati Didi hadian bagi lala ban yok kamai palat silak haka sisnem lengba ki kam ki jam bagi sek. Haduk iwei penhinyau langut ki brio haduk mentah kidang don haki sanspa arpusan teli ki relief camp ha Tripura namar ke jingjur palat ke jingslei kapala tap yaki ying ki semjongki. Kidon live huwengut ki belayap ha Tripura nagada ke jingslei bat ke jingtua khendau ha Keleng ki district. Kidon arpo hajar lais pa teli ki ying ki bala julor ha gani ke jingslei bat kidon kumba khat nyau langut ki bala syakta. U Menteri Rang Baga Assam u Himanta Biswa Sharma ula keno baka daw ga jingkan rei ki kamsniu ha Assam kadai namar bagi don ki sengsan pertai ki ba kershan ya ki runar. Ula ong bahadin ke election Lok Sabha ki kam pentrim persya ya ki kintai ki la kenrei ba. Ula ong baka kamjur palat hadin ke jingjob jong ka wei ke sengsan pertai ya ke election na Dhubri constituency. Kani ke jingkran jong Himanta kadai hadian ke jingsya bat bor jong ki khenarit ha Assam. Tung ini paipat syakimat kubor na Keleng ke pertai. U Menteri Rang Bado ka Israel u Benjamin Netanyahu ulamaham ya ka Hezbollah bat ka Iran da ka boong baka jingter bom ka Israel ha Lebanon kan nempat kut setia. Ulaong bahaka jingter bom ka Israel ha ka sengi blai kalayo ban punjulor da ki phau hajar teli ki roket ki baka Hezbollah ka temu ban hiartma ya ka Israel. Ka Israel kala hiartma da ki spa teli ki ling sunyi pom ha ka sengi blai ha ki ketem jong Hezbollah. Saungut ki briu kila yam bat live hunyungut kila mensaw ha ka jingter bom ka Russia ha tain shati jong ka Ukraine. Ka Ukraine kala kam ba ka Russia ka hiartma ha Chernihiv, Sumy, Kharkiv bat Donetsk. Hadu mentah ka Russia kampat kentho AA halor ka jingkeno jong ka Ukraine ba ka hiartma ha ka jaka basa ki riu pait ba. Sau huingut ki briu kila yam ha ki artli ki jingja accident ha ka singi ublai ha Pakistan. Hagawai na gijingja, arf kandai ngut kibriu kilayap, hadian baka bos kapaki syong kahap syariat. Kani kalaja hak haput jong Punjab province, bat ka Pakistan occupied Kashmir. Hagawai par gijingja khat arngut kilayap, bat arpu arngut kilamansau, namar baka bos kapaki syong kahap ha Makran Coastal Highway ha Balochistan. Ka Russia bat ka Ukraine kilaya kaliang koi di arspa laipo ngut hadin ke jingya kren ya penbait kepala long siang daga United Arab Emirates. Ka Russia kala penpai shispa khat san ngut ki sipai jong ka Ukraine bat ka Ukraine ru kala penpai shispa khat san ngut ki koi di ki bana Russia. Ki pulit ke New South Wales kila yo aban siat yap yau wei runar yau balatip kerteng kum Tarek Ayub. Yau bala jutip ru kum u Angel of Death. Kila yo ban siat yap ya u Hanong ba Sydney. La yo ban siat yap ya u dai hadian bagi pulit kila twet la slam. Namar ba u dai ba judon kti hagi kam pentrim gi ba syirkai. Kita gilong kimat